Ka Trinamool Congress Students Union East Khasi Hills District kelabata ek sarkar jela ban penbiang ya ki jaka pulia na kebenta ki brio ku badan jingduna ki dekat met namar kumba kelong menta kini ki jaka pulia kemlong ki babiang setia na kebenta jongki habayekran bekalat pathai kubor hak arpu itrik unaitung arhajar arpuar u Presiden ka Trinamool Congress Students Union u Waiki Snaitang uloong ba ki buram ya kejengbo jong sarkar ki jaka pulia na kebenta ki brio ki badan jingduna ki dekat met Nrai kila kedau pat bagi ni kejaka pulia kemlong ki babiang satya habarok ki distrik jong kejela. Ula ongru bagi skol kom ka Bethany Society bat ka Jyoti Srot kempat biang lot namar dangdon bon ki kena bagi no hikai ki haban pet bat diarap bat ki dangdon bon ki jujung duna haki bobon kiliang. Ula benrap ru bagi sarkar ka deban seng ya ki jaka ai jing hikai na kebenta ki brio ki badan jing duna ki dikot met. Shushu ulang bakat kum ke Rights of Persons with Disabilities Act Arhajar Kan Rio ke sarkar kadai ban bahak kam kerpang sau nak sispa nak benta ki brio kemudian jingduna ki dekat met habarok office sarkar. Naga benta ke jing ai jingirap naga Chief Minister's Social Assistance Scheme ba san spa tengka shibnai ulang bakan niru kalong kebeduna syabapalat. Ke education kat kum gejing syam jonga bat gejing syam jongki parlok jonga Kalong ba hang ni hajaka hajala Meghalaya kini ka education kalong ba kamtam ke inclusive education mo kumba mentab ngangai ba pila aktif ba ya kini ka inclusive education hang ni po Meghalaya kala pentrekam ngasyam ba kampat dabyang bahara kino hikai don teng mo kim ngangi padayo ba kino hikai ki balong bajanai ki bas nutu ba ki balak banyasya nang betajungi Namar bay habang akran ya kata kolong ba kadai ba mangangal ayo mat namar mangaru ngadi I way ibadan jidunah ka boryo I te teng habang ngasem po Bethany Society mo tati po GT Inclusive School ya ka bangang ala de pas nate kolong ba teng kamtam hakam maths mangang mo te teng kini kai kinamla way ni kai unamla ban chakri ya baro namar ya komle ya karukum le maths jongi ba ki bai I ka ya Kibai I kemud kaban le blackboard lanin kaban shule kopi ma. Henry mangi pat ngi hapshule haka teleframe. Te bapli ma I in page sebut tadi dari badan ar pumut kini ki kena. In page tangeno kain kidan lang baro ki klek lang baro baki ba dan jidana ka bor yosngau dan badan jidana ka bor I dan baki bayu iru. In page yang ina in page itu ki ba dan jidana ki skorna di kalong jenjar bah. Toh kabai dai ban haki ngalaban ongkum ki art subject ma. Kum ki English social itu ngatrai ki kambiang hila ki ai tangki dari dan tuwi nang kairu tang ba ka bandan paki interpreter na kamenta ju ki brio ki badan judana ka boryo gasno ngasyam ngakaban penpower ya kene ka we ba ya kene ki inclusive school ya kene janga ngakwa ba kamde ban sulong tang kanam tang kerteng ba body inclusive school namar haba pikai yangi haba kini kai ki kwa ban bersungtu yangi ki haban dan kita kini kai ban habanyo kita kini kai ba asungtu syek bla ada train syang ban ong ma ban kai komengi mo pe berlong tagi bri ba asampang syab bla the train sya ka sarkar kala ban cover kala ada cover ban certificate iki tang henyo po khandai 79% ngi em bai ban yo ba 6% ki barok ki bran ki jing dona khot met hadu ki jaka ki banong kendong ru ki ban yo ki certificate da ki yo ki certificate kin yo ki jing mentoy but ni nak AITC nak TMC ni bo ningkong number 1 priority yaki kena bad yaki samla bad yaki brio barok ki badan judana document ni nilai hi ba ka index kata ka education index ka jongka Meghalaya hi barok ka wai kal hiar hadu kata but according yakan ka PIE index ka bala permit ka sarkar jong usnam arhajar arpo ar ngila bani hi ba ka Arunachal Pradesh bat ka Meghalaya kalong satu syatrai hadu kata baladang ipek ki IAS officer laneng ipek ki UPSC kita ki aspirants joki various department educational department ka Meghalaya ka duna hadu kata te hakene ka por ngan krantang ikimat kiba ngalaya kran bar ki leaders ki jong ka TMC bat ngan pensai sepi baro khantam ki khana samla ki barang wat ki kam bat ya ka jingle hakaliang ka pule puthi kabanongkong hot ngitep ba ka system jongi baro hi kawai kala along kum kata ka khanyang pon
Nomor ba ni pas kelas 10 ladangi yo 4% cheneng lane nyo 4% cheneng baru uban ya kendrup lot ya ka maths bat ya ka science. Hendrei bayo dunaya kata ulak sulit arts lane commerce. Dei bang aben ki khna hendrei ka system ka jongi kala long pelik hadu kata-kata bakam ya habshu katkum ka ya ka kamat ka phang ka baki ki advanced countries ki le. Te number 1 kalong ba ngindon no ikane ka skill based learning. Lengba kane ka skill based learning bat ki leaders ki jongi ladang iwan saka sarkar yakine ki baro ki khna ki badon ki skill ha ki department ki bopher ki la ban leng no yakata ban bo ki long engineer doctor forcefully bala shupha daki hemen lene mei ipai jongpi kabar kalong ba rural education awareness hoi ladang ipek senong kendong kapule puthi kala hiar hadu kata kelan no ikinong kendong keren soingi ki nongsor hangne ladang apek ki students ngabalong nong hikai bon naki kimmon suban pulakon lengba kataka baki long kumta la subon satangki school dropouts then lengba ka habang la ikran baki leaders ki jongi ladangi wan hakabor ladaka ka TMC kawan hakabor hau arhaja arpulai ngi ngets thamba lengba kane ka student body hi nginya treshitom ban improve susu shabaro ki sectors shabaro ki district bat shabaro ki kendong ki syarat ki badan hapo ka sarkar Meghalaya ban promote ya kane ka pule puthi